Joint Action Committee jongki lightly ki polling station kata ka misai langdong dai bat ka mouse mai ha ka arpo tarik ukula lengkot arajar pesan kala lej banya kendu yo Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District bat IT ya ka dorkas bandawa penjalan penrung kerteng election thamai na ka benta ki arpo itali ki snong jongki te ki lightly ki polling station. Chairman ka Joint Action Committee uba Jeremiah Dekhar ulaong baka ni ka jingkerpat ka day halor ka jingman jur ka Khasi Hills Autonomous District Council ban penne ya ki arpuwi tali ki snong na ki lightly ki polling station ling ba ka special session jong ka council kabala long ha ka khat khandai tarik uno pra arja arpusaw. Ule thu bakumba kalong menta ka bill kadang don ha District Council Affairs jong ka sarkar jilla ban le ya ka don kam na ka benta ban yo ka jingshan muhor na ulat ka jilla. Kinongai lam ka Joint Action Committee kila kerpat ru yo Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ban pa ya kane ka jing kerpat sa ka office jong ka District Council Affairs ka sarkar jilla. Ki arpoit li kisnong ki ba kentup lightly ki polling station menta ngidang up ya ka jing monjur lene ya ka muhor jong u governor jong ka jilla ne jong ulat jong ka jilla. Te ngila ai de jing tho ba namar ba arpoi arpo artarik kumbala bena kumbang ngila I ka media ba ka dei ka jing perung khaddu ne ban penrung ya kano ka ipik ka badai sya kano ka constituency te mentang sengi ngila wan knang sene pan ya kadu yu ban pen sengeu ba at least la kumno ban penjalan na kumta kini lightly ki polling station namar ba mentang ngidang up ya ka jing monjur jong ulat kumbang ngila I hangne ngila yo la nadu ka khandai tarik ba kala pas kerpang ya kene ka jingkerpat ka jongi ba ya arpoitli kisnong lightly ki polling station kila monjur da ka KHDC kabala monjur lengba da ka Constitution of District Councils amends rules arja arpsau kila monjur ban pen phai biang ya arpoitli kisnong kamut kini kisnong ki tanggulabi jaslar por you hawe Maukar, Mausmai, Porskan, Lumoblei, Hadok, Lum Sosan, Porla Nong Trai, Nong Dubir, Langdongdai, Moguru A, B, C, Pormaulin, Umkap, Gabur, Mesai, Portanang, villages under 28 Ramrai Jerngam constituency and add the same to 29 Motion Road constituency. Today halor kani ka banta ba ngidang up ka muhor lane ka jingsoy jong governor ha ka bedei bat ka jing monjur ya kani ka jing monjur kabala pas haka session kerpang jong ka KHDC men haka khandai tarik benai bakat arjar arpsau e mentang ila yo banyak keren batu Deputy Commissioner jong ka West Khasi bana kaleng jong ku ya ka ai ka notification ka tha alne ka DCA ka tha mau bud baik kat kum ka notification temen haka juga porung ila kat yu ba at least lakum no ban forward no menta ka sngi ya kene ka jingkat pat la ne ka jing sngi ka jongi sya ka DCL ne ka District Council Affairs Department syate shlong khnang ba kini yo il ne kini yo sngi ya ka jingut jingnam jongi ki arpoit li kisnong ki ba hap lightly ki polling station te ni nakaleng jongi ka JC ki lightly ki polling station ni kerpat ya ka sarkar lengbau ba Preston kumjuru ya ulat badon burom jong ka jela Meghalaya basngeu bha ban penkloino ban soy katkum kane ka jing pha jong kane KHDC bala monjur ini ban peni baik ha ka Motion Road constituency ban pha jubol ne ban pha ingi sha Ramrai Jerngam constituency. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya